Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Ano ko ban monitor gitu pa. Ti hangni po dangi kanya hapo ku usam jong ka ki HDC de kibun ha ki ba shong madan ba dijing de te kidon ki ba shong madan ha ki jakayo jong ki hima de sikuman ainuk sa kani ka yodo don ki ba shong dukan shong madan ha ki niki jakayo jongka district council sila benong idon ka yo district council halai likot bernihat anong stoin te don rup ki ba shong madan hakini ki jakayo jongki shnong lani ki rishimet te kabakam kongsan ki bangi hab ban te lakam menta ka kenti na kalyang ka isi ni layo ka khubor bat ka jing ujor ki ba neki ba bon bhaki jakar balak bun palat kini kinong shong madan ki bawan na kiwe bagi jakar finpek haba bun bahaki area po socialog finpek kathan laim khra dan kiti kenika jaka khandailat ni kenika them kenika moprem jaka kli yo kiwe finpek haba bun ki jaka mot lawan shong madan dekiba Pimla hiban itu badai na eru. Tip ki biang nem ki kot kisla, tip ki biang nem jakasa. Hani hasor ni ki wan na eru ngim tip. Te teng hadin ka jing ya kenram ka jing kulmar le hapo Bangladesh dang kat tu kat ni benai mensyua. Teng ki babun ha ki beriu ngi bangim la ban tip la le sila bande nang thiru ki wan ban rung shane syakari ke jungi. Tengi sukya ha ka bede bakani te ngim ban se ban perking hadu kan ni kamong kanam dei yaki brio jungi rei ka ba ngidon kam berperking ki dei yaki brio banabar ki bawan banshu kamai klem don kanu ka jingso ban buat yaki kendon jongka ain sarkar dan ya jongka council Pini korban nomor ba kadang perkhe bertaman ai jaka yaki bakini ki beti modern hak jaka jongka council maupun sam jongka bukti benyok soya kata trading license dan ni la penso kan ni la ikendu i menteri beripet ya ka sol but ya menteri i ba polling dog la kendu la penpau ya ka jingso kya na kaliang ka jungi bada kumno mdei banshu ai pathan namar pin long hap bishar bha shoban ai namar ba namar ladaki babun ki brio jungi kiba wat kam wat jam kimyo teng ki shamadan kimyo kat ba beriu banabar pat la yo bandrung bat la yo senar hajaka sarkar ke bela itu sarkar kan ni ngi sokya ba nakaliang jungi kin nakaliang ka government kin hap shimhi ya ka concern dan ka jing itu nakaliang jongka council habedi kan ni ka berta na bantang ini ba shamadan kasi pa boleh don kam register ba ni boleh di om bikin hap register dan kam no balai ngilai syam dan ngilai ban khanra kam tu hajaka jongki abadi ngilai isya abadi ki dakhar tumawan kam daki jongi hi te kum kaniru ka bangim kwa heban but kani notification ngin sa I copy api but kani ka jing pentri kam ka jongi kani ka notification ya kan long kat kum ka kani ka benami act jongka state te kamot nakaliang jongi ngin identify ngin sa penstom kat kum kani ka anpat bangin pha ngin IT let's say syaka bor syaka an ke badi page kani na bantang ini di non tribal di ba shong madan pat pi om ki don kam man yo trading license namari i don lagi phone jar ni nong shong madan te nai trading license dot baro an ko kom pen em kamut bangi ong ban hab dan kam trading license nangingi hab ban ai namar ki dadon daki regulation kani regulation khakndai spa san pusau ka khlain ba kong ba unu bamdei u reulom jongi napo mekhalia unamla ban khai hangne klem da yo ka jingbet na dis council te kamut lada shong madan ban dijing diru kadika kam khai lane dara da wanda ka kaliru kadika kam khai lada u hab ban khai u dijing dia da kaliru kadika kam khai kamut tang ya ununu badan godown badan dukan un khai ya uta un dei unong khai rei kinong khai da kalong ka services lane da kalong ka business
physical business ke ki khai hapo dukan hani hentai kamut let's say kamar ki mata ban ya khai kataru kala kentup lang te nakaliang jungi lada buat ya kanika Trading by Non-Tribal Regulation Act 1954 ha khat khandai spa san pusau komul unu hab dan kam ban yo ya kajing itu nadu kadar barshnong hadu utrai dukan ne utrai jaka te bat nginsa ai mengika trading license te komul pila suthu hi ubambiang kot te bali hi unyo kata bat ko mangi I uni basyong madan hatu unbiang ka kon te takadaw ngi hab ban pentre kanika ai ban pentre kam ni ka ai namangin salap menu barung siya kanika ri jungi klem ki kot keselaki babiang Larang iyat ke pem katang kendon haban iyat bakte sinong. Tikini besong hayo pun hab sinong ke ibat kita bas nong ke kita. hapo yo bat hani khap yo kishnong ki babun phiong ka so sun ka mo khar da bashnong ni ju ya trailang bat kini ke benta ke bahap bat hakayo du mut hap hi ke jingpe jong si mendim ki don ki menteri bade pe kayo te andang ila sedang menteri kami ka de te kan sa don hi ke jingkela